Hadin katoka lawa Blaze Dragon kabaki dang shudep launch hakini kita yo baladep. Kane ka lawa kala launch biang sakane ka pun thma jongki kata ka de ka lawa Blaze Amulet 2. Kada wa kala yo ya kata ka kerteng amulet hakane ka pun kata namar ba kila ada kata ka amulet display. Kalong kum hakatoka Blaze Dragon namar ha processor jongka kila ada kita ki Snapdragon processor. Ngalade ban batai ya ki detail jong kata ka Blaze Dragon. Lada pimpat yo i ya kata ka video jongka. Phila ban lek page ya kata ka video jongka. Hadin jong kana ka video. Ngan sabuk ya ka link jong kata ka video. Hapok ka description jong kana ka video lane haka pin comment. Haga nego video pat ngin nyepet ya kita features jong kana ka lawa Blaze Amulet 2. Ngai i ba kana ka lawa ru ka bade ka Indian brand kala long aktif ba mentagis ni kala klan ba ban penmi ya ki pun thema jongka. Henry kana ka lawa ya menta kadang fokus lane penmi tang ki pun ki bade ki budget bat ki mid range phone. Ya menta kana ka lawa kampat don ki pun ki bala cross ya ka arpusan hajar. Kana ka lawa Blaze Amulet 2 ru kadang de ka budget phone mo namar kadang de hapok ka khatsan arpeo jar ga dot jongka. Teh haswa bangan sedang ban batai ya ki detail jong kana pun. Siap ha ya ka like jong pi ha kana video bat nyon ru ya auto hype kum kadak ba pias ngotenat ban page ya ki video jong kana ka channel. Bat kum juk lada video ki badang wan thmai ha kana ka channel. Siap ha ya subscribe bat turn on ru ya auto bell icon. Ba pin on miss ya ki video jong kana ka channel. Teh ya ngin sedang ban page ya kita ki features jong kana pun. Ngin sedang siwa kumbangi ju sedang ya ka design ka build jongka. Ka design jong kana pun ka compare kandiat mo kamtam ha ka to ka kamera section jongka. Bat ngai i ba kana ka design jongka ka stream malu mala bat kana ka phone ka Google Nexus 6P. Kana ka phone ka de ka phone bala lang bat ka Google bat ka Huawei. Hakis nem arja khatsan. Bat kumju kumba pi hangne kaya stream ru bat kana ka Google Pixel 6 bat ka Google Pixel 6a. Haka build jongka pat ya ka body bat ka frame jongka lasna daki plastik lana ki polycarbonate. Henry habashi sin page ka stream kum ki metal. Bat haka bak jongka pat ki snada kita ki PMMA materials. Kine ru ki de ki polycarbonate he ki plastik Henry ki khamba susu kata ka quality jongki. Bat kana ka bak jongka ru lada syukta ka feels kum ka glass. Namar ba ka long glossy finish. Nangta haka thickness na ka jingrupen jong kana ka pun ka point nyau point san pusan mm. Haka na ka segment kana ka pun ru kala long ka we na ki bakam slim. Bat haka jingkhia jongka pat ka point sispa nya punya grams. Teka jingkhia na ka weight jong karu kadang long sting. Hagi sim card pat kana ka pun ka support dagi dual nano sim card. Bat kila ai da kata ka hybrid sim slot. Kamut ka don ya ka option la dakwa ban expand ya ka storage jongka. Nang ta ka IP rating ki ai da ka IP64. Kane kampat long ka waterproof. Henry kala ban shan ya ka basen rate la ne ka slap. Nang ta ban unlock ya kana ka pun kila ai da ka under display fingerprint. Haka dor ba kila ai ya kana ka pun am. Kiduna ba ki pun ki ba ai da kata ka under display fingerprint. Namar ba kila ai da ka AMOLED display am haka na ka pun. Na kata ka daw kila ban ai da ka under display fingerprint ma ban unlock ya ka pun. Ki pun pat ki ba ai da ki LCD display kim support ya kana ka under display fingerprint. Na kata ka daw ki ha ban ai da kata ka side mounted fingerprint lane ban unlock na u power button jong ka pun. Henry kane namar ba ki ai da ka AMOLED display lala ban unlock hapok ka display under display fingerprint. Teh haki colors jongka kana ka pun kadon arjaj. Kabanangkong kata ka feather white, kabaar kata ka midnight black. Teman tapat ngin nyepoy haka display jongka. Kamain highlight jongka mo. Namar kana ka pun ki kam fokus ya ka display jongka. Haduk bakal layok kerteng daka AMOLED mo. Kajing hek kana ka display jongka kalong riu punya unci. Da kata ka full HD plus flat AMOLED display. Sispa RPO Hz ka refresh rate ki ai. Bat haka brightness haduk pras pak nits kata ka high brightness jongka. Bat haduk si hajar nits pat kata ka peak brightness jongka. Bat haka display protection pat ki ada kata ka panda glass. Haka dor bagila ayah kana ka pun kana ka display jongka kala kambiang ban page film ne page video. Namar ladaya page ya gitu ki bezel jongka bat gitu ki chin jongka kim da head than. Bat haka to ka kamera cut out jongka ru ki ada kata ka punch hole ma ka kam long clean kana ka display jongka. Namar haka dor bagila ayah kana ka pun dang don ki brand ki ba ada kita ki water drop notch lana ki U notch. Teman tapan ini poy hau chipset jongka. Chipset lana processor ki ayah kana ka pun kata da MediaTek Dimensity 7060 ban riu nanometer kisnaya u. Une processor udang ya stream ne dang ya jan bat utu 7050 7050. Lada fi confuse ya une bat utu 6300 bat utu 7300. Une processor unde hapdeng jong kito. Kamut un kamla ya utu 6300 bat unde hapok ya utu 7300. Bat hak antutu score une processor uyok na kana ka pun kumbasan lak AA. Umpat de baklang Henry ulong balance ka performance jong u. Ban lek ka game kum ka Free Fire te kala long. Bat wat ka bijam aru kala ban kit daki low and medium
game setting bat ke support daga saupeu FPS haga BGMI teh haga software pat kila ai daga Android 15 bat kiba penonkam daga stock Android haga UI jongka kipun kiba ai dagi ni ki stock Android ki kamlong clean bat ki kamlong smooth kimdon ya kita ki ads ki bloatware bat kita ki glance kiba pensnudur lane penwid ya ka user experience jong kinong penonkam hagi software update pat kin ai tang system kataga OS update kila deban ai at least arsnem mo Henry haga security update pat kin ai arsnem tedang tah ka RAM bat ka storage jongka kana gapun kadon tang ka we kata daga 100 GB ka RAM bat sispa rupra GB ka storage haga jet RAM bakil ai kana gapun kata daga LPDDR5X bat ka jet storage pat ki ada daga UFS 3.1 haki ne giliang kana galawa kam juk hamna ban ai da kita ki bakam state mo kita ki jet RAM bat ki jet storage namar ngi i bawat dagi pun ki bakan jo ya ga saupe jaru kidang don ki pun ki ba ai dagi bakam telot mo kita ki jet RAM bat ki jet storage kanuksa ka longkum haga to ka Vivo V60 ka badang sumission kila ai ka jet RAM daga LPDDR4X bat ka jet storage ki ai daga UFS 2.2 kini kila kam rim bat ki kam telot teman-teman ini poi haka kamera jongka kana kapun kadon arteli ki kamera jongka nadin kabanangkong ki ada kesan 10 megapixel kataka primary kamera jongka haga video stabilization ki ai tang daga EIS ki klaim ai daga taka OIS hagi pun ki bah pok khasan hajar kim set ai ma ya kataka OIS tekumta haga neru ngimla ban expect ma ya kita haga sensor jong kana kamera kila ai daga taka Sony IMX 752 nangta haki video kala ban shoot tang daga 1080p 60 fps kanamla ban shoot daga 4K namar uprosor baki ah kana pun umpat support jaga 4K nangta haka to kamera ka ba arpat ka deka depth kamera daga taka QVGA kamera tah haka front kamera jong kapat kila ai daga pra megapixel bad haki video ka support daga 1080p 30 fps ka kamera jong ka ta kampat daklan Henry lai i baki dur bakasyon kibiang kilong sharp bat kilong balance kim datlot kataga quality jongki namar bakil ada Sony sensor hakanaka kamera jongka tenang taha bateri jongka ki ada usan hajar mAh bat charger pat ki ada ulai pulai watt bat ha utu data cable jongkaru kila ada utu type C to type C une type C to type C M ukam long convenient bat ki chat ai tang hakipun ki bakam rem dor nang ta hakiwe ki feature jongka kana kapun ki ahadu khat arteli kita ki 5G ban wifi ki ada wifi 5 Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.2 haki speaker ki ada ki dual stereo speaker haki mic ru ki ada ki arteli ki mic kata ka wide wine L1 ru ka support ka kamera tu APR ru ka support ya ka NFC ta ki claim ai bat baro ki sensor ki badon kam ki la download temen tapat ini poi haga dor jongka ka dor jongka na pun ka poi khat lah jar saus pa kendai bat ya kana pun ki ditang naka Amazon amde naka Flipkart alada video ki baklan bahan page film page video page social media bat ki bom don kam ya ka gaming naga kamera te kana pun ka biang bantit yakum kita mo ki jing don kam jong pi ban page film page video lane page social media namar ha kana pun kila ada ka display ka bakam biang dagi taki AMOLED display nang ta ki speaker ru kila ada ki dual stereo speaker mo namar ha ka to ka dot dang duna ki pun ki ba ada kita ki dual stereo speaker bat nang ta ka deru ka pun ka ba ada ka stock Android kamut kalong clean ba bat kalong smooth ba kataka user experience jongka Henry lada pide pat ki bakam klan ban lek kai game pila ban page dagi we ki pun ki bakam klan uprosor jongki tementang ngathrai lang baga naga video jonga pila la ban sngatu ya kita ki features jongka naga pun bat pila ru ban decide mo kala long nem kataka pun ka bapen biang ya kita ki jing don kam jongpi telada pikwa ban nang yu susu kum kine ki jat video ki bayade sapang ki pun temai bat ki we ki tag update nga bhal like ya kana video bat subscribe ru lada pimpat dep ban subscribe tengin ya sem hakawe pat ke video jonga hagiwe pat ki updates ke blesibon